Shubor nakaslem jong Nlcn Hima. Ki Pulit ke jela ha ka Sngi palai kira leit ra ya ki Ngut ki nongelam bat ki Dkhot ka kin hon le no National Liberation Council of Nongkendong Shah Ïingbishar bana kaliang ke Ïingbishar kala ailat ya ki Pulit ban Tohkit ya ki nakabenta prasngi ha ka por bala wanra ya ki Ngut Shah Ïingbishar la yo I ba ki Pulit kila Pynmareh ya ki na surok sapo ka slem jong ke Ïingbishar harengkat ka jingka ya ki dor ki dar Kajing lai dra ya kita ki Ngut kalong hadin baki Pulit ke jela kila yo kem ya Ngut ki nongelam bat Dkhot kata ke kin hon hanga Sngi balang na ki benta ba pher jong ka thain ri khasi bat jantia ki Pulit kila ong ba ya ka National Liberation Council of Nongkendong la seng de ki samla jong ka thain harilom khasi bat jantia daga jingtmu ban le ya ki kambe an ki balong persha ya ka sarkar bat kiwei pan Kikam thombor. Ki Pulit kila ongru ba kata kikin hon kala dap banyak keren penbet bat ki katto kat ni ki seng le no na Nagalan. Haga jing shisha ka kin hon ban ningkong ban let Shah hikai sha Nagalan kadai ban mi na Meghalaya mentaka Sngi. Na pedeng ki Ngut ki bala Shah kem uwei udai khna badang hapo khat pras nem karta. Ki Pulit kila pengat jing ujor hapo ka Crime Branch Police Station Eastern Range Shillong hakikindon IPC badru hapo ka Unlawful Activities Prevention Act ki Dkhot ki bala Shah kem ki kinthop yo chairman ke Nlcn Commander-in-Chief General Secretary ubalong area commander hapo West Khasi Hills area commander Hajantia Hills ki nong penrungkam ki nong lum jingtip jong ka seng bat laingut ki weipan la penlong ru ke jing Tohkit ka jaka ba syong basa kini ki le no balayo ru ban kurup ya ki tiar kitar ki bakin thom ya ki mobile phones ki kot kisla bat ki wei ha ga be dei bat kani na kaliang katanat Pulit karang penlong ya ke jing Tohkit ka ba benya na ka benta ban yo kem ya baro ki Dkhot jong ka seng